Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay pi baro kinigilong ki khubor bam tagasngi. Job uromio rangkwal ya gajingduna hagi department pass ya ka secondary exam na kabatho na ki kjat. U abijit not unong tho khubor jong ka NET Tripura ula ong hagi jingpin I ka ba aiman sim ya gajingkut jingmun. Uromio rangkwal khynnah school badan jingduna hagi department jong ka Kamala Chara high school ula pass ka examen secondary school bala pelong da ka Tripura Board of Secondary Education da ka batho da ki kjat jong u. Tang shipin benai ka result ka jingkmen kala bathei haga school bat haga imlang salang. Urominyo haringkat ukpa jong u hariram rangkwal ula let shakatika school ban pet ka result jong u. Haga khalip mat bau yo I ka result jong u ka khmat jong u kala shai da ka jingkmen ka bala penki ya baro ki badon hangta lo ong uwe unong hikai haga te ka school. Ka jingjob jong u kala pelong yo uban yo ya ka jing sngongo na baro ki liang ki parlo class kinong hikai bat wat ki briu na shabar jong ka school. Urumio ula yakun persya ya baro ki jing ban pen ulong ya ka ni kathong ong kanong penya school ka Anjana Chakma ngila persyang kat bala ban kersyan yo u nga duwai ba undang yai beteng ban ne bha ha ka kadan puli ba kham halor ru kumjo. Ha bakran shakilat pathai khubor menta kasngi u hariram rangkwal ulai thu ya ka jingkermen jong u na ka benta ka lawi. Ngasngo sarong hadu kata-kata ya khun jonga lada ka sarkar ka ai jingkersyan. Uromio ula ban yat shakmat ha ka jingim. Kaminsim jong u kamla ban ya nujor. Ka jingla jong uromio ka bala penpau da ka jingla jong u bantho da ka bapenun kam tang da ki kjat jong u. Ka yengkum ka jing pensishai ka jingla ban sha bat jing shilur jong u briu ka jingjob jong u kam dei tang ka jong u shimen ka long ka maujam na ka benta ka imlang sa lang baro ka wei ka ba ai mensim ki babun ki be kendu ya ki ju ki jing